Ïam u Neymar da ka jingkmen hadien ba u ïoh biang ban ïashim bynta ha ka FIFA World Cup. Kan dei ha ka sien kaba saw na ka bynta jong u ban ïoh pyni ïa ka sap kophong kaba u don ha kane ka lympung ba heh duh ha pyrthei. Lada ngi phai sha u Neymar ngi lah ban ong uwei na ki legend jong ka ri Brazil uba sniew bok tam. Wat lada ka Brazil ka jop ïa ka Copa America hynrei u Neymar um don na ka daw ka jingmynsaw. Te ka jinglong jong u kum u player ba bna nam na ri Brazil um pat ïoh ïa kita ki trophy ba kongsan na ka bynta ka ri jong u. Hynrei u Neymar u sdang ban paw bha dei naduh ka FIFA World Cup 2014 kaba u thep haduh saw kol ryngkat kawei ka assist tang na san tylli jingïalehkai. Hynrei sniew bok ïa u Neymar u la ngat ha ka jingmynsaw. Hadien ba ka ri jong u ka la poi sha ka semi final khlem don u Neymar ka la shah rem kput ha ka Germany. Ba lada ngi phai sha ka FIFA World Cup jong u snem 2018 u Neymar u la mih madan san tylli ki jingïalehkai ban ïoh thep ar kol ryngkat kawei ka assist. Ka ri jong u ka la poi sha ka round kaba phra kata ha ka quarter final. Sniew bok ka la shah rem ha ka Belgium. Ka jingshah rem ruh dei lyngba ka own goal kaba la thep sha kol lajong da u Fernandinho. Kane ka la pynjaw ummat kthang ïa u Neymar naduh 2014 u la ïam na ka daw ka jingmynsaw. Bad ha u 2018 u la ïam na ka daw ka jingkum thep u paralok sha kol lajong. Lada ngi phai sha u snem 2022 ka Brazil ka lyntia jong ka ka la kut ha ka quarter final. Hadien ba ka shah lem noh ha ka Croatia lyngba ka jingshut penalty. Ha ka FIFA World Cup 2022 u Neymar u mih madan tang lai tylli ki jingïalehkai bad u thep ar kol kawei ka assist. U Neymar dei uwei na ki rangïalehkai ba kynsai na ri Brazil. Wat man la ki FIFA World Cup u ïoh ban thep kol bad ryngkat ka assist. Na kata ka daw ka ri Brazil ka donkam ban ailad biang ïa u Neymar ha kane ka kynti ïoh lehse ka Brazil kan poi sha ka thong. Te paralok kine dei ki daw ba u Neymar u shah khot sha ka national team jong ka ri Brazil na ka bynta ka FIFA World Cup 2026 dei katkum ka jingtrei shitom jong u. Wat lada mynta ngi i ba ka kyrteng jong u ka kumba kan jah hynrei wat ha kane ka jingïaknieh rung sha ka FIFA World Cup tang na lai tylli ki jingïalehkai u Neymar u dang thep ar kol ryngkat kawei ka assist. Hooid u Neymar dei u rangïalehkai uba ju paw bha na ka club Barcelona bad PSG. Hynrei kum ban shu pynkynmaw ha u snem 2020 ruh u Neymar u la ïam hadien ba ka PSG ka rem da kaba sait ha khmat ka Bayern Munich ha ka final jong ka UEFA Champions League. U Neymar u leit ban pynïasoh ha ka dor kaba rem tam sha ka Saudi League ha ka club Al Hilal. Hynrei ka jingmynsaw ka ban ïa u. Hynrei la ïohi ba hadien ba u wan phai biang sha ka ri jong u ha Brazil ban ïalehkai ha ka club Santos. Mynta ka kynti u Neymar u la thep saw kol ryngkat ar tylli ki assist tang na ki phra tylli ki jingïalehkai. U Neymar u dang dei hi u rangïalehkai uba tbit. Wat lada bun ki khubor hamsia kiba pynsaphriang ban pynjah burom ïa u. Hynrei u Neymar u dang long hi u player uba kynsai ïa ka Brazil. To ngin sa ïa peit mynta ka snem kumno ka Brazil kan ïalehkai ha ka FIFA World Cup hapoh ka jingïalam u Carlos Ancelotti. U coach ba ju tbit ha ka club Real Madrid. Hato ka Brazil kan poi ne em sha ka thong. Kumba phi la ïohi ha kine ki samoi ba la dep ka lynti ïaid ka Brazil ka kut beit ha ka round kaba phra. Te paralok tang kine tad haduh ban ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.